Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka shnong lum siap kala persya jor ya ka cingtemu ka hima melem ban bu ya ka jaka siat tim halum siap haba keren menta ka singi ka live huwai terik benai naitung arajar arp huwai ki long kme bat ka shnong kila persya jor ya ka ne namar ba kila don ka jing snos air balada ailat ban pelong ya ka jinga siat tim kan wanra ya ki jing sneo ki baharukom kila kenturu ya ki hima melem bakan perkhat biang ban pensenge no ya ka jingtemu ban bu ya ka jaka siat tim hagatai ka thain bat ka shnong Abi dia berkene keliang fi ba kene kelong ka hot ni sungthu ba kade ka cakas im ndre kene ka caka ka bahang ni hi wa ka biki ki thmu ban sya ban tanong ya kene ka jingset khnam hi ka dan surrounding kade babun ki sinong ko baning kong kade ko moro nang ta kene ka siap ko jungi lang kerding plus kata kene ka lenti ka banang ni ka bi dan harot ru ki bon ba ki brew ki be ya lenti ki be yang bat habangi pek ru bat bangi puson ru kala ban lam syaki ki basniu ya ka sinong jungi ya ki khun sama jong ka sinong jungi na kata kadaw ngikum kinong song sinong hi da ka bomban se ngi habban ya yang persya ya kani ba ho ngi burom kum yusim ngitip usim udan kam keribeniu ndrai ladaka baburom yusim buun burom lem ya ki ba kinong song sinong ki badan kani ba sudong kani ka jaka balada kalong bala ba unra sekiwi ke jaka ba bonam penthut inu hangrai hak kane ke jaka ngan keren be daga basai kalalong ke jing penthut omdei tang ya ka snong ndrai ke jing penjot ka baning kong ka dai ki khun sama jong ka snong jung pi hak baning kong nadu bangi yo sngo ba ka himabelim baka mut ban ai ka ni jaka na benta ka ni ka jing ya set team de kala adon ka jing sokhia habadu kata-kata na kaliang jomki nong snong jongi kamtam yangi baro ki baya de bat ka sengkan thei ki seng samla bat ka dor basnong tingi sokhia hadu kata-kata namar ba kalong ba balai ba ngim kwa bakan don kum kata ka jing set team hakani ka jaka ti menta ka sngi ngi shumi pat ba kinong snong baro bat ngayang hangnir kum kanong snong jongka snong lum siap te kum kalong kemir ka jok kapor ba lada daga baburom yaki himamelim yu paim bat ki menteri baro ni burom yaki bat ngitip bakani ka jaka ka dei ka jongki ka jing penyat ka jing pet ka jing mo te nrei ngibu ka jing kerpat bat ka jing sengurit kum ka snong baro ka wei bat kum ka kinong snong baro ka wei ba lada long ba ngim kwa ba kin ai ka jaka ya set team ha kani ka jaka khamtam kani ka along border kani ka snong jongi ha ke siam but habangi pek what ba pat don kani ka jaka ru ki lengba kini ki dorba snong but ki nongket kam snong katno ngi yat pahara man gasni step mid tikirang ba aru hadu shpobaji posteng kidang mi nani ka jaka tikijing jelei kijing snio hangne kabam nang batai shu kinong di drugs nata ki bawan yaka ngim nang batai kita kijing le klam akor jong ki pat ba jong ki nong snong jong kani ka tiet jongi borok away mdei tangi nong ka siam ka tiet borok away ki wan hangne ban yale chaju kam te bonsin man hakani ngidang dep long ka jingpen khoj mo awareness jingpen khoj yani ka site hangni ru ngilap shibun ki kenja basni kum ki syringe mo ki khana dep drugs ki labret ki bilor tiat nata de ki nyut ki nier te ngitrai shitong ro kata bat seng samla bat seng long kemi bat kador basnong baro na benta kani ka jaka te ngasubu ka jing karpat red na benta I paim ni burom I hadu kata bat
lada long in page syakawe ka jaka ban like na kanika put kasam jongi ba mdei tangka siam mereka include lang ya ka maupan mauro golfling kalong pedeng demo hang ni te kalong pedeng bak dia telong kalak kata lot ya baro bat kan kam kata syuk ya ka siap jongi hang ni kan kia duk kata namar balik you ba lada kawan ka jinga set team kamut hang ni lalong kumba ailat yaki kam jabok baro kamut lalong kum ka nong kum ka pres bajar lesi kalak balong ki kam sniu ki kam auria ki kam dikiat ki kam di drugs everything ngilak balong ni ti kamut ngim yo thia yo dem syuk kini kam tam ngin kit kam song ngim nom yo thia yo dem syuk man ka step janmit kum tu si phobaji posteng la yo ka kol all alap kali shani kum ta alap kali kan ta ngim jule ding syukran kira ka tien ka ba don buram da akor wat juan syuk shani ka jaka but men hakani last ru i president jongi ru ila penpau haka media ba kani kadi ka warning ka ba khaddo ba ki barok ki ba syong hakani ka means ka ba hap hakani ka haka jela jongi mo ki nom wan ya hakani ka wan syong kai ni ka jaka mar ngina I warning lada lap kanu kamut ngi syu ai be ka bo jong ka ai kata de ka jing kalong ka petition jongi mo ka jing kwa ka jongi kum kinong snong naka liang jong ka siap barok ka we pa im bat ki menteri barok ngatharai kin yo soi ka niru kin nom soi ngi bo da ka ngi kerpat red hakmat jongki bakin perkhat lang sa sisin syua ban jam syau tau put ngi tharai ngin habia syakmat ngin hab mufi lada kalong kum nur bada kumno ngim la ban pediang ya kan ni kum ka snong te ka kat tu ngi labu ka jingkerpat tengah tharai ipa im ru i hab perkhat da ka we kalat ka lenti pada da kum do ila ban perkhat yakini kinong set tim ban aja kasyanu namar ba kani ka kamdei bang just formality hindai kala ade ka under process bangin habia syakmat lada kalong kumno ru tangi hab move pada bat i menteri jong ka forest ru man hakini sngi kala ade besong kai an ngala ade discuss bat ki ti kidan kat tu kat ni ki jing ya kren te ngala ong ya ki ngala lada pi te ngong tharai kamlong kong som halem masyukar pat kumta kan long under process ka jongki ki kumno kan skin pek kindang study namana kaliang jongi ni la ai ka city syaka hima melim ha ni la ai na kaliang sengken thair ni la adap ai na kaliang sengken seng samlang la adap ai na ka dor ba snong ru kila sai dok kinong snong baro kidan around sispa san phomut ki basai nang tu ti ni la ai syaka snong dan ka snong kala ai syaka hima melim kani kimpat sedang tangba syen nga katkum gajing ayu jongaru ngaso namar ba ngatharai tip kimpat yo kalaisa nga ayo ban yakran kat ni nai kimpat yo kalaisa ni tu dang bampat sedang nata kadang ni sakwa ban keren kum ni ban penmi pai ba kum ni pa im ba jaga dorbar hi baro ko we ngi na kaliang jong kasnong dalele ru nginum sya ba kan don kata kajing ya sit hanima namar ba kelempat don rubun kijing sni ki badon hakan jaka deh bangi perkhat jengai bahana benta ki khon ki jongi ki bawan sakin ki jaka wat bam don kan ka jinga sat mo ki khon ki ti jongi sani ki wan sang ki lit kai wan kai to mudor handa baladon kata ka jaka ka jinga sen ki khon ki ti jongi pitharai kin lan wat da ki baher ki lan te ki baret lele yo da dangi ai bai jing bam si phau tengka yo ki ong badon ki saka ba wan ya set chane le se ngi ngin na ta si phau tengka ken wan em le se la sai ba ki yo si phau tengka ken yo ka pisa pra phau la ni si span ri phau ki abang em ki khon te hadin suki chanu ti ki khon jongi ki baret ken len tengi kerpat da ka basuret yai pa em bat ya ka dorbar hi baro ka we bangi na kaliang jong ka snong ka thau jongi nginum sya dalele lada ki paem ki lada subo lada kita ki badai ban wan ya set hang ne ki le da kabor ngiru ngim ban se ban pen i da kabor